Kasorkar jala minta kasingi kala pentep bau sembut menteri rangba ke jala ubakmi ikatanat kampo yeng bat ka Public Works Department PWD uba Prestone Tynsong la mi no na kajala ban lech Delhi na banta ka Sumar ka company hakini ki arsingi uba Prestone udana padeng Jingshitom bat bancha Sumar intensive care units ICU han Nazareth Hospital ka badana la imkra hadu hinden kasingi ka jingtep ka bayo pidang ka long ba Prestone ula tibrio na ka jingpang ka yo kam kinsan yo ba Prestone la penket Nazareth Hospital hakan op haisngi jongka khandai trek unai lor arajar saw Hadien bola Jingshitom kinsan kaba nakaliang ka sarkar jingla lingba ka tana DIPR kala pentep bo sha Sumar haga Department of Neuro Surgery jongka tik hospital na ka jingpang ka batip kum ka small subdural hemorrhage haga medical term pat banchupin wan wakade bakalong kum ka kenja mile stroke kaba umdei kaba jorbha ya kaba ki doctor ka tik hospital ru kidang tokit hawa pensyai kini nakaliang ki doktor ki pentep bah ka clear uba Prestone lalap bakadon ga jingmong ka barit bat ga jingmi snam ka baki doktor kila Sumar mentala arsngi haka step jong ka khadwei trik unai lor arajar sala yo pat ik khubor nakaliang ka sarkar jilla lingbau commissioner and secretary ka tana DIPR Vijay Mantri boba Prestone ulalej no Delhi bancha Sumar Hadien pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya